Ki mat puson ha ka sngi U Trai, la ïa kaba 25. Ka ktien U Blei ha kane ka sngi ka kren shaphang ka lynti jong ka hok ka sot kaba ngi dei ban leh kum ki khun ki jong U Blei. Ka pyni shai ruh ha ngi ïa kata ka lynti kaban ïarap ïa ngi ban jam shakhmat lyngba ka shithi jong u Paulus, kata ka jingduwai kum ka atiar kaban wanrah jingkylla. Ka pyni ruh ha ngi ba kane ka pyrthei kaba ngi im ka don la ka jong ka lynti kaba ngim dei ban bud satia ïa ka. Ka mat puson kaba nyngkong, ka pyrthei kaba dap da ka jingthala bad ka kyrsum ha ka pop ka sang. Ka pyrthei kaba ngi im mynta kam ïapher than bad ka por jong u Amos. U Amos ha ka jingpule ba nyngkong ngi ïohi ba ha ka por jong u ki don ka jingïakhih ba bun jait, ba ka don ruh ka jingleh jngai jong ki briew ban leh ne pyndep ïa ki kam mynsiem. Kumta u Amos ha ka jingpule kaba ngi la pule, u la maham biang ïa ki paid Israel ba U Blei un sa bishar ïa ki, khamtam ïa ki nongïalam kiba im ha la ka jong ka mon. Ki nongïalam kim patiaw ïa ki duk ki suk bad ïa kito kiba don ha ka jingduna ba har rukom. Kum kane ka jingleh ka long pyrshah ïa ka mon U Blei, kumba u la ïateh bad jutang bad ki halor u lum Sinai. Kumta u Amos u la pynrem jur ïa ki, khamtam ïa ki nongïalam niam bad kito kiba bat ïa ka jingleh niam leh rukom, hynrei ki klet pat ban leh isynei ïa kiba donkam. Ki ap dngong kumno ba ka sngi Sabat kan kut bad ba kin lah ban trei ban ktah bad ban khaïi ban pateng. U la ban da kaba u ong ba U Blei un ym klet ïa ki kam basniew jong ki baroh. Kane ka long ka jinglong ki paid Israel, ka lah ban don bad nga bad ha phi ruh kumjuh. Kumta ngi dei ban peit ïa lade bad puson ïa kata ka jinglong ka jong ngi. Ka mat puson kaba ar, ka spah pyrthei ka lah ban ïalam bakla ïa ka jingim Khristan ka jong ngi. Ka gospel jong u Lukas kaba ngi ïa pule ka kren pyrshah ïa kito kiba la khapnap bad kiba khwan lanot ïa ka spah pyrthei. Ka pharshi jong u sordar uba la lut phut ka batai shai ha ngi bad ngim donkam ban batai kumno ka spah pyrthei ka ïalam. U la leh lyndet bad shet kylla ïa la u kynrad uba la ai kam bad shaniah ïa u haduh katta. Kumta ynda la paw tyngkreiñ, u kynrad u la khot ïa u bad u pynduh kam noh syndon. Ha ka jinglong buit sianti jong u, u la ïohi kaei kaban jia. Kumta u la leh ki kam khyllah tang na ka bynta ka jingmyntoi shimet. U la nang thok nang shukor ïa la u kynrad. Kumta u kynrad u la ïaroh ïa ka jinglong shalak ka jong u. Ha kajuh ka rukom, u Jisu u la ïaroh ïa ki khun jong kane ka pyrthei kiba im ha ka pop, hynrei ki long kiba la khreh na ka bynta ka lawei jong ki. Katba ki khun jong ka jingshai ne ki khun U Blei kim patiaw ei ïa kaei kaban jia, wat la ki la tip thikna shaphang jong ka. Namar kata ka long kaba lyngngoh ba u Jisu u la kyntu ïa ki ba ki dei ban long paralok bad ka spah pyrthei, namar kan ïalam ïa ki kumno ban bun ïa ka lynti ban poi sha ka hima bneng. Ha kaba u la ong, kito kiba la lah ban shaniah ha ka bynta kaba rit kin lah ban shaniah ïa kaba heh ruh. Namar ka spah pyrthei ne ka pisa, lada kam pat long trai ha ngi, katno ka long kaba ïarap ïa ngi ban leh shibun kiei kiei. Kumta kum ki khun jong ka jingshai, ngin ym dei ban shah ïalam bakla ha ka. Ka mat puson kaba lai, ngi dei ban duwai na ka bynta ki nongsynshar jong ngi. Ha ka jinglong jong ngi kum ki Khasi, bun sien ngim kwah ban ïasniew, ne ngim kwah ban ïaleh pyrshah, ne ïapyni ïa kiwei. Kumta ngi shu hun noh ïa kaei kaei kaba jia. Kane ka la wanrah shibun ki jinglong basniew bad ka jingtlot ha ka imlang sahlang. Ka la sngewthied ha ka imlang sahlang jong ngi, ha kaba ngi ïohi pylleng ïa kiei kiei kiba ngi dei ban leh. Hynrei ngi shu khñium para ma ngi, ngi kren beiñ kren khoh ïa ki nongïalam, kum ha ka synshar khadar, ha ka sorkar, ha ka shnong ha thaw, bad kumjuh ha ka balang ne ka imlang sahlang ka jong ngi kaba ngi im bad ngi don. Mynta ka la dei ka por ba ngin ïeng joit bad da kawei ka sur kumba ngi ïohsngew ha ka shithi u Paulus kaba ngi pule mynta ka sngi, ban duwai ïa baroh, haba paw haba shai, bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam wat la ki leh pyrshah ïa ngi bad ïa ka jingngeit jong ngi. U Paulus u pynksan ïa kane ka jingdonkam ban duwai ïa ki da kaba u wanrah artylli ki daw. Kaba nyngkong, khnang ba ngin dup lah ban im jai jai khlem jingwit ha ka jingriewblei ba janai bad ka burom. Ka balang, ki ïing ki sem, ne marwei shimet, ngi donkam ban duwai khnang ba Ki nongsynshar bad kito kiba don ha ka bor kin sangeh ïa kino kino ki kam kiba long pyrshah ïa ka jingngeit Khristan, khnang ba ngin ïoh ban mane Blei da ka jinglaitluid. Kaba ar, namar U Blei u kwah ba ki briew baroh kin lait im bad kin ïoh jingtip ïa ka jingshisha. Ki nongsynshar bad kito kiba don ha ka bor ki sah ha ka jingbymtip bad ha ka jingpynïaid jong ka pop. Kumta ngi dei ban duwai khnang ba ka jingshai U Khrist kan pynshai ha ki, ba kin ïoh mad ïa ka jingshisha bad ka jingpynim. U Paulus u la ong ruh ba dei da kumne kin tip ba U Blei u long uwei. Tang uwei ruh u ksiang hapdeng U Blei bad ki briew, U Khrist Jisu uba la long briew. Kumta ka jingngeit jong ngi ha U Khrist ka dei ban pynlong ïa ngi ban pyrkhat lem bad ïarap lem ïa ki briew baroh ha sla pyrthei. Namar U Khrist u la wan ban ai jingim na ka bynta ki briew baroh. To ngin ïa duwai ba ngin long ki Khristan kiba kiar na ka jingkhñium bad ka jingkren sniew. Hynrei ba ngin long pynban kita kiba duwai ïa kiwei, khamtam ïa kito kiba leh pyrshah ïa ka jingngeit ka jong ngi bad ka jinghikai ka jong U Jisu, ban ïaid ha ka lynti ka hok, ka lynti jong ka jingshisha. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.